Hakawe ka jingja ka basngausi. Uwe Rangbah ula klat hashen hadien baka Thuk ka unya kala Leit Rung ha Khrum jong ka Trok. Hakaba kitayar banadin jong ka Trok kila yo ban yu ya harengkat ka Thuk. Kani ka jingja kala jam ta kasngi hakadong mayoban jong ka Shillong Sidle West Khasi Hills District hajan petrol pump ka badon harut jong ka Surak. Katkum ketulong Khubor bala yo lum na kipulit ka West Khasi Hills laong baute Rangbah ubala klat no nak te ka jingja accident udai ubala tip kerteng kum u prelanes nong sit sampu south nam kerta na kasnong maurang lang South West Khasi Hills District ubanya ya ka Thuk kabadon yo registration number ML not Reu South Way nyau not laong ru ba ya ka te ka Trok kabadon yo number ML not Reu A Arsan nyau ar ya kabalanya da uba Oberlin Soshang na kasnong Mausa West Khasi Hills District bar kajing tokit na kipulit halor kani kajingja kadang ya chakmat.